Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ban penting na bagi pajba nong thiet nong pet ken light na kajingibet na uknyang jingpang COVID-19. Ki bor penya jo ka marba hub management kila pelong ya kajing sandrai dawai bat kajing penkhoj ke baman kasngi ya ki dukan bat ya ka phalau ki badan hakani ka chaka RCN hakashisngi kata hakapor step bat po janmien da ka babot ru ya kajing ptha jong katnat ka kwat ka khya jong ka sarkar jila u director jong ka marba hub uba Meven Marbanyang ulaitho balengba ka Meva Enterprise ka balong ka franchisee balayo ka jing ito naka sanitize ka badai ka company bakan thop ya ki doctor bat ki riau shampang bat ki batte bahai ka komponen kam ya ki dawai chemical na ka banta ban sunrai ya ki dawai penyap knyang bat hakani ka jing pen khon la pelong ru ya ka jing ya theretai ki bala bon sin haswa ban play ya ki ka mall na ka banta ki pajba kata sposngi hadien ba ka sarkar kala ajing bet ban play biang ya ki dukan bat ya ki shopping complex ki badan hapo ka jelli jong ka police bazar bat haki wei di ki jaka hakabay baru ka sanitization ka ningkong hot ya ka hadin bingyo ya kini ki guidelines ki SOPs by issue daga government te ngilaya peliu jumut bahi te ngilaya kenjo he katuk ni ki ba dai na ka department bangin keli te hadin katapat kadon ru ka jingya peliu jumut pot bat ki experts long ki badai nak kot ka khia te hadin bangia kendo bat kini ki company ki badai ki sanitize ki ba ki nong peniat kata ka company ki dai ki doctors ki health experts nang ta ki technician dong ki badai jong ka kot ka khia ibu badai pangi chemicals tiki dan nak advisory board jongki te hadin kata te ni sngong ba kata karkom le jongki kalong ka ba tikna te lengba jongki franchisee jongki kita ki Meva Enterprise safety first te ngia chakamat te ka rukom sanitize ki kalong ba kalong haka rukom kidan lagi jong ki rukom ya ka bade ya ka ban khle ya ki chemicals ru kelong la ka jong katkom ka jing don kam te kum ngi hang ni ha shopping mall ka advice jong ki ka kalong ba ki brio hang ni kum nga long ki bawan te ki babon te ka ban kong ngi sim ya ka jing sengan ya ka jing security ma safety te jongki nong trei jongi ki bodan hang ni borok sisngi bat ki pai ba nong wan the jing thiet ki wan kalong ga responsibility jongi te katkum ka advice ki ai ki dan kata ka baki ong ka 6 steps ma te kata ka 6 steps ni haple men step bat damit te hapadeng jong kita pat ngi don ki taki baki ong ki chemical rinsing ha ka bangi pun khoj iki railing sabagi beriu ki babon ki nongwan thijing thiet ki paiba ki bat te ki diki jingbat jingkhang ki bagi ong ki doorknob sama te ki topat ngile man ka ong ta si henry benta te kemat men step ni sedang saban pele bat hadin makhang ngile biang kita 6 steps katkom baki advice naga advisory board te hapedeng bat hapedeng kata ka henry benta tinggi lai kita kiba kide kita ki high contact points kiba kem kita ki railing taka floor begitu ngile te kita ki steps kiba ni sim kat kumba batha jongka advisory board jong ni company kabede bagata te banya nujor ka swai ka ni ka lockdown swai ni ka corona ba mentate kalahir palat sibon ni banya nujor tum sunang cu hi tambah kata kakam ke bangila tray ni mansehi bangyaban ya bahi sakamat te ke kalahir bak lebak hile se ke jingwan jongki nong the jing thiet kala duna ba
maka jingwan mental si la dangi pai kat kum go football telas tang arfo lai 4% na ka ba minswa kebuan mentah te kala kata bahai ka jing yo jing kot ke jing kamai kaji umdai tang yangi borok seperti ni ni sngo ba ka jing le jong ko sarkar ban random test kalau ngebedai bah te ngi kum ki pai baru ha jing si sangem dai ban ya tiang ban ong ban nyali tes nomor ba ninda testing in salam te ngasungo kemen bat ngasungo ika sarkar bakala bu kami kini hai kadan ni kajing song siiri ki ba kementar singi bagadan kini garan dan tes ki football jangi ki dantang kemba saus pa tigi babuan ni ki ong im trawan se polis bazar sabaka buan ba kini ke baki rimas kemudian ke sengi ki buan ba ki social media ki WhatsApp group ki ong ba kinong ki try dukan kinong song dukan polis bazar borok kila yo covid lot nai le se polis bazar te halor tan nurim ngasmo ha ke jingle jingwan yo pai ba kala hamduna da ke baki dan kini ka random testing ke babu da sarkar Hari ngasmo ngim dai ban septiang. Ngide ban wan sakamat, ngide ban tes. Te kum juro ngide ban follow ye kita ki SOP sebagai ka sarkar. Nyak ban dengi ki mas, nyak ban sanitize ye ki bat kum juro kum kani ka bangi sim ka sinjam mangin pengkhuj ye gamol khanang bagan yada ye ki nong terlibat ye ki customer ba it nongi. Tengah semua kadang kajing song siir bagi babon handai ngasong kadika kawai kalenti ke babah baka sarkar ko asim kum mangitip ki SOPs ki protokol ki baka sarkar kala ai kala pa bata ini ngindai banbut gitu nomor kadika baki lain ka tenat kuat kakia kidon ki doktor kidon ki expert untuk betip kambah te kumenta ka benjing dang ka mas ke badan kamba nang ta ka jing sanitize kita kinton kamba ban maintain ni ka physical distancing te kumju ru kumbo ong ka hygiene kata ka sanitization apa kado ka di ka hygiene ka ba nya ban pen khoj te kumbo galong ka ni ka virus baki ong ki export ba ka dei ka ba ya bet da ka ba lesi ka bami na ka jing ya kata iway tinggi don kamban sanitize bahai ya ki kinu ki tiar nani kinu ki jaka ki bangi ya kata bon got te tangita ngan message bang sngo nami naka liang jangi berkum joro naka liang ka marbanyang project private limited ni ai khublei ya baro ki nong yakun bana ka nugunu ka benta nyai khublei yaki te tau blei undan kat ban ngi hi baro khublei sibo